Hakanika puan mentang ngamut ban yathu ipi hakanika story jong kanika jinglong jingman jong kawai kalong kami kasi ka jongi ka bayo lok dekhal mo ke ka bajia ya ka bat kamno kawan phai sa kani sari kasi jongi mo ke hakanika puan ngan yathu ipi ningkong ni sap ini long kami kasi jongi ele pala sa shulong te haba kali belas shulong ke ya kondon mar kali sa yung wai mo ke tri kanta kum to si yung kibriu te ka sa yung wai te nda kala sa yung wai ke ya kondo mar ba sa marjan ni udkhal di ubadi juti hapo shulong te uwan di juti madan gum to mo udi juti madan gum to te kia sa marjan te hakaba kia sa marjan gum to te kila kum dono kata kacing ya ju ya jan kum tama hadian pat kang to ki dono kata kacing ide samla ka chungki te hadian ba kila don kata kacing ide samla ka chungki te kila ya poya songkha no bat uta udkhar te poya songkha uta udkhar te hadian ka armet no anda kala armet te kala kadang sa ya shulong te hadin kata nda kala jan kha kali kha no shunong te nda kala lek kha shunong te uta khar ulai te nda ula po yang ta po shunong jungki te kita kishnong ki sakte bo ulok jong ka udi udkhar te kata kishnong pat ka ong ba lada phishong lok uni udkhar pi haban lek bot te lada phem lek bot uni udkhar pi haban be na marngi kishnong imsha te lada phim sa shong ni shong jungi te kata ka shong kamon ko jong pi te uta udkhar ukran ne ki kimi ki pa jong ka ban yalam no sa ka jela ka jong te kita ki kimi ki pa pat ban panya phet ya uta ubreu ro msulong sho te ula ong ba ukular pangan yalam ngan ri ngan sumar ba ya ka te kita ki kimi ki pa ki la pha no ya ka ban le sata te bopli ha ka jing bit te mo ha ka jing duna ka jing mot ka jing perkhan te kim tip nomor ki dei ki priu ki bananong pendong ki bam tip re ya ka e ro te ki pha hi da ka basu ka basan te hadin kata nda kala poi seta ka jela ka jong u ha ka yeng ka jong u pitip ka ka bajia nda la poi ha yeng don ken ka wei ka lok ka jong u ha kata ka yeng mo la don lupa ka lok ka jong u te kala kali u ko ang beli mo phile kum ne te hana katang syukrani makam long usyo upom be mo ya ka te maka ka haban imbe kum kamrau hayeng jong u ka haban long sakri hayeng jong u ka haban long kamrau hayeng jong u te andala nang ta te ke la kha biang sa arngut ki khon seta sa ka jala ka jong u ma te man kamiet man kesngi kan bakla khandiat ru long kan sha kan sha bom te kata kalok ka jong u ro kasha sho kasha bom ya ka la da don mo te la da maka ka pan pha ya ka shi thap nda wan su ulok jong ka kan yuthu maka bo ko le kumta yang te maka kala sha bom jam be adu ba ko ong bun sin ba ka jaru ngam yo ban bam ban ka wi ru ba kasha sho adu ba kamla su ban khiru te kipor padon ni ba nda ka shi tom kumta te ula ai bam hi ya ka bakan khlai te ndala hadian nang ta ndakala jia kita barokhan te ndakala yo kita ki khon arngun te kala shu imbe ya preng ki jing jar mo te warla daka kha khon ru ke kita ki nama ju pen kha ya ka hospital ka kha be yeng hi te nda kala kha khon kum to ro ki paro khoi ka hapan rum ban lang hi philate be hi kan thai mo nda kha khon ka ka bachia ka balong kum no kat no ka jing jar mo ha ka pang ka sitam kum to ten rei maka ka haban le hi na dong sedong ten rei ki khon hi te u e de ki khon ro mo tang balong ya ka te un punong be kum kamara te ke ba smusi kalong ba wat apreng ka ba kadang shuyo khon dang sita yo ro ka haban long sakri be jang ta hayeng ka haban penbiang ka bam ka di na ka banta jongki ban na banta ki khon ki jong ka takalok
bat ya uru kahap ban penbiang na dong syadong te ulale ben ulale sat hadu kata-kata hadu ba umap shu ban shong kha ya karu dan shu kata ka jima laka kha khun ne laka long kumnu ro laka sitam ka pang sitam ru khen snap shu ya ka kata kalong kat kum ka jing thu ka jong ka ma te hadin nang ta da kisnam ka ong asu em hajing duai te ki mi ki pa ki jong ka kim te be ya kata na marba kamwan pha shu mar uang bangan shu leit kum tu ma sesnong tengin sawan sa iwa yeng biang haslong te kisha ma bansa dengan sa wan phai biang seslong ten rei kita ki kimi ki paru ke klemon phai shu te ha ka ba kimon phai shu kum ta te mbapli ha ka jing duk ha ka jing kudu bat kim te plat te plenti kum do ban lai wa de kata ka khon bat utau kharu sha e kata ka jakaru kim te te ki shu hon no hang ta ki ong thrai bo ulale ba hi mo bakala shong la sa jata te le kum no hade nang tapan ka ong asu em betang ha ki jing duai te ban phun sisnong ru kam tip nambar adu bakalit maka hakim dan phun mo jenalor kata ru kam ju yo hiru bakan bat mobile namar ba ulok songka usho ubom utiet ya ka kum kita ki jajing long te se ikan yo ban thiet ya kata ka mobile mo te hak kawi kesngipan apdeng kata ka jing jenjar ka jing jam ka jing sosat ka jongka men step dang step ngap ba kalit sa kata ka pung mo akale kata kapung ka sajan kadon kapung harut surok mo ka sajan te kini ki perlo ki jonga jering khat ba ki poi ha kata ka jaka ba kadon maka te namar ba makiru ki le chata ka hit ki kali te ki don kam ban the umi ka kali te ki le jang ta po jong ka pung ken ba kadon kata kapung mo te ki ong ye ka ki krenda ka khar ken namar ba ki pe ya kata ka sendur ka jong ka ya uto mangal su jong ka ba kadeng ya karyam ka be ba i jir jaw la long be kum ka khardot ngar la yu i mo ya ki dor kitar ke ka jing long ka condition ke jong ka kapor ba men ba kadang don seta anika ba isang sa do kata te haki pan ya ka te kisngot kasngo tho kakat sang ta ba ki kran da khal ma kana run re ha ba ki khasi ki jong ki kran da khal ka don be ki ching tulun te ka kedit thradang ta ka pe ki ko ba phi de khasi ne te hang ta ma ki ru ki kedit thrad ku ta kan ki khar ka nang ban kren khasi te ki kli ya ka ki ong phi de khasi se ko te ko hoi ba nga de khasi te ka ya thulo di ki ba ro kha ki bala jama te ki ne ki palok ki jong apat ha ka jing snusen e ya ka ba plimo ba kala jia kala shem jenjar hadu kata te kala pan jingerap naki baka kwa pan wan phai no sisno te ki ong ni tiang mo yo le se don babut ne kin bom snong yengi te kala ai idea te kila ya perkhat ang ta kum no ban le ban wan ya lambiang ya ka seni si jela jom te ki ong ban le chapo police station ru kam ya hap na man baka di kalok to mo te yo le se ki don kilap long ka jing perkhat bat manu hi ba that yam ya ka kam jung ki wei ban le pen bon kam jata sa police station ni kum ta te me ki pat ki le da ka puit kum no ban pen poi ya ka sini sesnong jung ima te ki le kum no kadi ka kila yakut ba khat rbg men met kin poi ha kata ka jaka ba kala batai maka bangan ri hangta te sa ai huan yanga sa ai san yanga bangan sami te kata ka briu ka phet nang tana yeng siteng men bat kari ha kata ka thliu muri mo ka thliu muri surak kum to te enda maki kila wan phai na kata ka jaka ba ki wan don kam yela de ki poi hangta ki ai san ya ka kali hamar hangta hi mari ai san kami be blut na tana krum muri te ka kyo be vot hangta hapo kali ke chongki maria kyo kali chongki makiru start be vot da ka speed be klam phai den chu enu te ki ong ila ya thangan hi ha kata ka mi ru tang bang klam no chu ban yang babli ki wan ki sa thangan bro si mit mo te kita ki klung ru ki klam yam ka jing tips ni kita ki klung ru na to bai song kali hatu banda poi haslong mo ki klam yam kita ki klung ru ki klam ong ei ru em tan si kan ten ru ki su snga be char kita ki khon ru te ka ino kala don laingut ki khon te ka ino yo wei u khon upa pedang te kawan yalam me uparet bat wei ubahe kawan yalam no chani sisnong te wei u khon upa pedang uba kham it pa kham but pa ta te paru kham it ba uta ka ino yo ta te ka klamon yalam lo chu ki khon
te ke ino uta uwe kuon sata sedekar te ndala poi hakini ki than chani sa than rikasi chungi he te ki penyang ye ka kali ban pen thet jan ban pen thet bam pen thet sa ye ki te ki pen thet ki chan ki nap ban pen phong ye ka kum khasi no ban te ki pha sum pha sa ye ka ha ka wi ka wa mo ban sa no ki tu ki sundur ki e te kala le sa kala le sum ru pa ro khoi kita te ki sa pen phong jan ki sa e te menta kala poi sup poi sa sayang mo ten rek ke bas ngusi ke bas ngopang nut kum gi ki kan thai khasi mo ba ake ino ya uta uwe ukhon pan bepli mo namar uta ukhon ba kasa i ru dei namar ba ka i ringkat bar ukpa namar uthia bar ukpa te ka kudup tangi kita ki arngut ta ka phet na tangkum tahi bro arngut kita ki khon lai ngut bat sikmi sikhon mata te andala poi seni seri khasi te la poya shilong te kisa ai ki pentip ya ki kli ya ka pidang tip ke shnong ka e gumta te ki hoi dang tip ngadang kan mau he te ki lali bu ya ka shadu sheyeng te na ki lit bu ya ka shadu sheyeng ki bahayeng basam ki kendit kumbayu terung sing namar bakin yu iya kata ka khon mo lakat tasnem nadu usnem arajar khandai hadu menta kala long hai ki khan reu khan nyus nem mo te kela long sisa ka ching kendit ka bakrau na kam ta ka yeng ka sem ko chungki ba kim sim poi par khat su ba kan wan phai te kila yaling a hi tang ba kila persang hi ban wa ting tip tang ba kim tip se e ka leit namar ba bapli ha ka jing duk ka jing jar phila su thu hi kinong kondong bapli kim dan re tang ka bai ka liru te ban lei wat te kasim jar kasim jing e adu kata kata te kani ka jing long kani ka story ka jong kani ka long kami kasi ka jong ka ba yo lo dekal ka ai jing hi kai ru yang a ya phi ki long kami kasi bangim dei ban ngop kum ye ki khar mo bangin snang ru ki khon bangim dei ban ngop ha ka ba ye shong kha bat ut khar bat ki bar jelamo tingi don kami bandal long kum nuru da ubu a utang lang ne usneu jeng long ne ulong kum nuru para khasi hingi dang ya suthu bani kran lada ule ben ru ngi dang la te bani kran te nrei bat ud khar te ngim ya pe jumut bani kran bat lada ngi lai bot sata shari dikhar ngim tip shu langin wan phai na e namar makaru babli ha ka jing long be ha ka jing long kam sai ke jing mut ke jing berkhat kam tip ban ya ban travel na ka wei state ka wei pan te bapli ki akasusa ha kata ka jing ling a ka jing jenjar ka pan jing rap ne kita ki bahayang asam na kita ki paralok pramarjan jong karu kim sem la ban a jing rap jak ka namar balai ka yeng ka sam ko jong ki ka de ka yeng ka balong klab ha na kata ka daw kim nut manu menuru kim nut ki ong hot ngitip ya kalenti tang ba nim nut pan yalam ya pi dan banut uweru kasu imbe ja kata ka jing jenjar te kani kalong ka jing sneng yengi ki kentai kasi bas ngobha ngide ban ya im tang para kasi langi long hakanu kanu kaduru langi duk langi than tengin ya hun para kasi knang ba ka yeng kasem ke jungi ki bahayeng hasem ke jungi kinju i dal ki jungi kmat langi yap langi imru ki bahayeng jungi kinju i tel subu lada kayap no sata sha jela jung tau dukhar kinju yapum tu unsulit thang unte brahmana menuru kita ki kemi pakin suhun bela katas nam kim la ban wat namar balik ki dei ki brio ki beduk ki bajenjar ban lor kataru kim dadan than ki bahayeng asem ki benang basta te nakata kadau te kani kalong ka jing sneng yengi iwei bat yengi ki kanthai khasi ki tu ki kanthai ki bala yo lok de kharu sngo bha ban da ya par khat bha ke e ka sanjam ko jong phi nang nei sakmat yo le se ka jia kum kani ka apon kum ba jia ka di kalong kami ka jong ite nginda ya par khat bha nginda ya puson bha haswa bangin simti ya utanga naka nabar jelama tingi haban im para kasi im para marash para shnong para thau kum tu ba sukka kemen sim ladang ya sho ladang ya dat ni phet ni ya shong ru kasuk henre bat bar jelate ngin long marau hakayeng jung ki wei bat hatu perkhat pi lada kakimi kan pha kam palat engi ru busin ngi thnum ngi ong imejonga yang nga ipenong skri yakitu pat te kat notam habaka kemi kala pha kam palat ru bunsin ngi thnum te kat notam bangin long skri ya kalok jong ulok kata kadi ke ba ba adu kata
kani kolong kami menta kala kemen bah baka poi sini sinong jungi te kala ai khublei ya kini ki perlok ki jonga te ngarung ai khublei ya phi ki perlok ki be ki jonga ai be phila ban yarap ya kani kolong kami bapli ke badon pedeng ke jing jenjang ha ke jing long samla bapli la kum ngop mo ya kita borok khot ten re aba menta ngitip ngiyo i baka ni ke partai kolong gumta ngila tip na kapor baki long gumta te ngin yas ko thu bat ngin kala ka bumut bangin num dei baki khmat ki jungi ken shat phalang shaki dikhar shaki barjela ngin yepet para kasi ngin yepet para marjan marpama ki para snong ki para thau laj no yo kuru jat le jong ten le yu do ulong kum no ru o dangla para jat le jong do udko do mat la ban yu udkhar ubabet babiang te ai khublei ya ki perlok ki jonga ki balala banyarap ya kani kalong kemi ban poi sup poi sanjani bat kala sup kala kemen ngala yo ban ye keren bat karu te ko ong yang ba phi bajumi ha ki social media te kong so ba banyarap ban pentip lem ban share lem ya kani ka jing sngo ko jonga se ki perlok ki parolok khasi ki jongi ma ki para khasi ki jongi ki kan thai khasi jongi ki ba yo lok de khar yo le se be ki ngap kum kani ka pot ki jonga te ngam kwa ye ki ru ba kin ngap kum kani te angkat ni perlu khublei sibun kaporu kalamet dengan si ikan dupat akan iwe ke video te sngo bhala da pisngo tenat ikan ke story ke jonga ka bang yathu epi pisngo bakashan ban sim te sa share ikan ke video khnang baki we ru kin ju i bat ki ru kin sngo thu bat kin tiang ban pek tengah do bar jala te khublei sibun perlu ngin si ikan dupat akan iwe ke video